Insyum kana bar lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Hakakatang ukpa badukon badumensem bakhud. Amen. Ka jingi jong turai jingi Jesus Christ bad ga jingi jong oblay lambat ga jingi selok jong omensem bakhud kendan rengkat bad pi baro. Ni penbab not rai nak benta kilat kilat kitam kiduna kibang ilale menden kesngi bekum juro ha kesngi bladap jong ga jing em ga jingi. Tangka jemap ka jung trai ke bala ban khoj yangi tangka jemap ka jung trai ke bala ban pendapan biang ya kita gejing don kam ke bang don kam ha gejing em gejingi gejing e gejing kerku gejing u kin sawan hiar kin san tap tulub yangi iwei pe wei la dau trai la ban map ki pop gejingi den mat ka dau ha kan ka khlemat ko han men ko para to ken gin phai so trai ngin penmap no try na ke benta ki pop ki sang ki bangila le ha ki sngi ki bladep kenang ba manga ma phi ngilong sisa ki ta ki brug ki bekhoj ki brug ke bebit dor bantrua ya kane ke jing maya ke bakraw da ke jing kloy ke jing ban pen bei no la ke jong ke jing em ngin pa so try da ke ba ngia duai nga phla au ble badan bor baro badia phi ko han men ko para bang la le pop shibune da ke jing perkhat da ke tin da ke kam da ke jing la klet da ke jing la pala junga da ke jing la pala junga da ke jing la pala bakraw e junga namar kata kerpa de kamaria bekhoj kabai sa kate sati ya ke angel berkirukoj pada phi ko han men ko para banduai na ke banta junga how try ublai jungi ublai badan bor baro unis na yangi Madalama bigi pop jungi unyalam yingi sha ka jung em bam jukut. Amen. Dragon rad go play isnayani. Dragon rad go play isnayani. Dragon rad go play isnayani Cristo mam ko Cristo ram ko nong benim jongi benim yangi Jongin ya duai Hakanai kemas bekhoj giduai kerpang na gebenta ka jingkoj ke jingkia jong i bedside dia kurba bad dari akor kurba kumjuru na gebenta i Aurelius dingdo bad pasca mukim giduai ru na gebenta ke jingkoj ke jingkia jong i serila mertang giduai boblei dragon rad un ai ya ke jingkoj ke jingkia ke bapura ya kine ki khon ki jungi i banglajar kerteng menta Kidan apa yang kejing pang kejing sistem baper ngiduai boblei dragon rad un knar kiti kejing u da kejing ai da kejing isnai ki bakin yo biang ya kejing koi kejing kia ke bapura ai ba kejing sumar kejing ki kidawai ke dasin ki ba ki de ki ba ki pedan kam yala de bakin long sisa ki kamba ki kampala kejing utrai ngiduai ru na ke benta i Gerald Emmet bat i rem Emmat rembai ba rakhe ya kesngi kha jung i manda kesngi ngiduai boblei dragon rad un kurku kurdoi i
in ai ka jing koi ka jing khia ba in he insan ha ka jing te bro ka jing te blai ni do wai ru na ga banta ki kimik pa jung i ru kum jo kham ta me ka ne ka sngi ko han men ko parang ni do wai na ga banta ka ri ka jingi kumba ngi ki Kristen Catholic ha ka ne ka sngi habaro ka ri ngi do wai hakmat u Jesu ngi do wai sha jing it bat kan dia ru kum jo na ga banta ka jing suk na ga banta ka ri India jungi baro ka wei ngi do wai na ga banta ka nong yalam jung ka ri India jungi bat kum jo ru ka nong susnong jong ka ri baro ka wei ko blai me ba ha ka ne ka ayam me ai ha ka balang jong mi ban perthobot riublai ya ka Maria bakhoj ha ka ba pusan ya ka jing sha chitom jong ukres to ai ngi kerpat baleng ba ka jing ya sai lem jong ka ju ka thesoti ngin nang bats kem man la ka sngi hau khon balakha marwei jong me bat ha ka ba khaddu ngin poi sha ka jing dapura jong ka jing e jong me ubai embat basan sha ringkat bat me ha ka jing long ka wei jong man sim bakhoj ublai junom la junom amen Kajing play na kitab Jeremiah kalong arpo kachpo do katlai. U Jeremiah ulong ngayo sngo bagi pai buhur kia keren siar. Kajing triem kadon habaro saudong. Mudo yu yangin mudo yu kia ong baro kilok tap mensem jonga. Ki ap ya kajing jot jonga. Le se un sasya syukor tangin sale ban job yu. Bat ngin penhiar kebut yu henry utrai udon hakaliang jonga kum uklawaj ba itrium namar kata kinong le ben jonga kin sajentut kin om job yanga kin sasya le ranch kadai namar ba kin om la ban job ya kajing le ranch misi junom jongki en om klet lanu kotrai ki paj ubatenju ya ki bahok ubayo i ya kadunut kajing perkat ai bangan yo i ya ka kaput jong me halor jongki naba hami ngala bencet ya ka kam jonga turai hau turai tu ya ro yo turai naba upelat ya ki basya ban ben naga kti kiriu dakai kaktien jong uturai Kanambar Ndrius Pak Kandai Po Ndrius Pak Kandai Po Jing kan jong na, siang
try dan rengkat bat pi ka jing pule na ka gospel ba khoi ka kum u Yohanes ka buram hame ko try hakata ka por giju kila yakhar mau banlan tham yo Jisu la jubab yaki ngala pani hapi bon ki kam babha nok pa junga nag banta kanu nakine ki kam pi lantam mau yanga kiju kila jubab kelyang ngim lantam mau yame nag banta ki kam babha hanre nag banta ka jingkran ben blai namar mame ubala long tang ubreu me penlong yalade ublai Jisu la jubab yaki hato shem tho aga ain jong pi nga la ong pi long ki blai lada ula khot blai ya kito ki ba ka ktin u blai kalawan bad ya ka chin tho la ban pandam te pi ong chapang uta yaw ba ukpa ula pen kentang bad pha sha ka prathei me kran ben blai namar nga la ong nga long ukhon jong u blai lada ngamle yakikam jong ukpa jonga te wat ngej ken yanga Henry lada nga le yaki walada pimtre ban ngej yanga to ngej yakikam bakumta pindop tip bat snuto bokpa udan hanga bat nga ngadon ha ukpa sashiwat kilathap ban kem yu Henry ula light no nakikti jongki te ulalek phai biang shashaliang ka wa Jordan sha ka chaka ka baw Yohanes ulapan baptis mensua bat ulasa hangta bon kilayawan sha u bat kilaong Yohanes sham lapan i kidak kishin Henry baro kat ka baw Yohanes ulaong shapang uneu breu ka long ka basisha te bon ki breu hangta kilange hau ka gospel dry Kohen men ko para ha u Jesus Christ ha ka jingim ka junga ka jungpi ngim la ban light na ka jing sha pe khmat na ki wei ngim la ban light na ka jing sha kan no ka jing sha kan tho na ki wei la da pi persang ban le bha kat no don ki breu ki ba persang ban tan ya pi ban pen mutlop no ya ka jing le bha jung pi la da pi le kanu ka kam ka ba na ka banta ki wei la da pi le kanu ka kam ka ba na ka banta ka yin ka sem ka jung pi na ka banta ka im lang ka salang don ki breu ki ba persang bantan ya pi ban pendu no ya ka to kamen sim ka ba pi don ban le bha na ka banta ki wei na ka banta ka yin ka sem ka jung pi na ka banta ka im lang ka salang na ka banta ka jing im ba marwe jung pi habangi yomat kum kine ki jing ha ka jing im hato pi sange no ban le bha ha ka jing im ka jung pi hato pi kan randin no kajubab ngiyo na ka gospel kabang iyo snyo mentan bat kumjuru na kajing pole ka banangkong na ka kitab jong Jeremiah ngiyo i Jeremiah yong bahasa dong junga don ki brew ki basun don ki brew ki persang ban pendu no ya ki kam ki babaha ka baule hanrai wong utrai udon hasanda junga udon rengkat ban nga ngan yai beteng ban le bha ha ka jingem ngan yai beteng ban kren ya ka e ka bau trai ulap tha inga ban kren ban ngi i u Jeremiah u imba u le bha ha ka jingem ga jungu kum prophet ban ngi ru ha ka jingem jong Jesus ha ka gospel ban ta ka sngi ki breu ki lawan ka leng saudang ki wan ban len thamau yo Jesus ki la shem ki mau te jung ki ban pen yap no ban pen du no ya ka jingem jong Jesus Hanreu Jisu namaru tip bau deu khon ublai namaru tip bau blai udon rengkat badu ublai umi no yu u kren persha ya ka e ka ba u yo mat ha ka jing im jungu
Ukren persya ya ke ke ba ki breu ki le ha ke jing em ke jung shem la sange wala dau tep ba ha ka to klimat Ukren ki breu ki dan kwa shu ban pendu no ya kata ka jinglong ba bha jung ya ke jing le ba bha jung ha ke jing em ke jung Henry shem sange shem phaidin shem kan randen Henry unang yai peteng ban kren ya kita ki breu ban bataya ki ya ke baule ka dei ka babha ke baule ka dei na ka banta ka chungki ke baule ka dei na ka banta ka jing mentoy ka perthai barok away ka jaj ben reu barok away den mata ka daw ko hanmen ko para ka ne ka jing kali ka ba nga ko aban bu hakmat chungpi bat yala de ru kumju ha ka jing im ka junga ka chungpi ngi long thik ngi yomat thik kuma yomat u prophet Jeremiah kabang yos ngew ha jing pule kabang kong bad kunjuru Jisu Henry ngidei bandon kata kemensim snuthu halade wadlada kibreu walada ka perthai barokawai ka persyang ban penduno ya kata kemensim babha ka bapidan ban lebha ka jing im jungpi ban im bha kumu Kristan kum ka Kristan ban lebha na ka banta ka jing mentoy jongki wei ban lebha na ka banta ka imlang ka salang ngim dei ban sange namar ngitip ngile ka babha namar ngitip ya ka bangale om dei tang na ka banta ka junga Henry na ka banta jongki wei bat ka bahar pat ngide bas ngutho habang ngile kano ka babha kamwan nanga marwei Henry kawan na ka jing puson ka junga ka jongpi ya ka ktin ka jongublai habang ngile kano ka babha habang ngi puson ne habang ngidon ka jing snuthu bau blei wa yang akan ekaman simpan lebha utrai unnom ino yang abadepi utrai daladehi unyen hasanda junga bajungpi unnom ailat yang abadepi bangin kelon unnom ailat yang abadepi bangin ken randin ladang idon ka jing slor kumu Jisu bat kum juru kum bangi prophet Jeremiah klempep ngilong ki job haka jing im jungi ngilong ki job habang ngidon kemensim ban lebha nak benta ki wei nak benta ka perthai nak benta ka yingka sem ka jungi bat kum juru nak benta ka jing em ba marwei jungi ten mata ka daw ko hanmen ko para to ken ha ken ke sngi ngin duwai ngin kerpat naturai bangin nang don bor shu ban le ki kamba bha ha ka jing em junga ba jungpi nginom kan randin nginom phaiden nginom sange ban lebha namar ba ngile ya ke babha na ka banta ka borom ko jungblai na ka banta ka jing ke jungblai ban ngitip shai boblai udan hasanda jungi to ken jarjar support ngin duwai ngin kerpat yo trai bon krushan ngi un ai borengi bangin la sha ban pendap ya ke ba ngila sedang ka jing sedang ka jungi ban le ya ki kam ke babha IT yala de ho trai kerpat yo trai baudan hasenda junga bacungpi and yuro yau Jesus Christ amen Jongin yang ngin pala yala ka jong ka jinget nganget au lei pa ben bo rob onong tau ka beneng ka kendau para Jesus Christ benomre jungu utrai jungi ya walaupun no mensem khoj ya walakha kamaria thesati bashala bain hapo pintus pilatus asanar pnayu laya balatep yu layar kbayab akas ngi kbalay lami pan ni kbayab ulakil shabneng usong sakamanu blay pab dan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki bim kbayab nangay dhaw mensem khoj hakabalang Catholic khoj haga jing salok kira khoj haga jing map ki pop haga jing mi pat ka do bat haga jing imbom chukut amen Nabar lais pa Andre Pupra lais pa Andre Pupra Shimko trai jing in jonga
Toduai ko para baka jengknya jenga bajong pi kan long bapriang hona kemat do belai ukpa badan bor baro try yang kecina na kiti jengpi na kena jengro program bekerja yang jengu kajing mentoy ini balang buku jengu baro koi ko belai bai snai ai ba en penlong yang i kibabet ban sakri hok barabor hakaduan jengme but ba en penlai im yang i da keba yashib benta ha kane dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi to kan tiu yala ki danot to ngenang utrai blai jongi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jongi bat ka jing pen im yang i haman lakapor bad kajaka banaingo yami ko kan rat ko pa ba kut ko blai badan bor bad bom jukut namar da kijing sha jing e jong kamet me pendu bor ya kijing mlen basneu jongi bad me kan tiu sha jrong ya kijing mut jongi da ka ba me ai ya ka hok ka sat bad ka bainong jongka lengba utrai jongi u Jesus Christ lengba jongu ki angel ki aro ikaboram jongmi ki hima ki dammani bat ka bor ki khnyu hakmat jongme ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serfem bala kerku ki yai mane lang da ka jingkmen ngi kerpat ai ba ki sur jungi ru kinya so bat ka jongki kat ba ngi pen bana da ka jingi ro bas ngel red bakul try Dasha melong bukot kotrai katame jong ka jingkut baro namar kata ngikerpat yami dopen khoj pan kantang ya kine ki jingtrwa jungi dag bapha yaman sim jungme kum kamjer halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snubha ula priang ya ki jing shasutam ula shim yukpu badak baingu yami ula kedia yu badal ay hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga iya keba NIT na kabanta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri badagabaingu biang yame ula ay hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai badbom jukut ya keba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge katasin bagi bang yune upu bagi dia kane Ibn
kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk po jong ka jing em bat ya ko khori jing jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ba bit ban yang akmat jung me bat ban shakri ya me da ka bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan itali ka we daw man sem ba khoj तो कन्माल को ट्राया कबलांग जंगमे कबलांग फ्रियांग हस्तला का परथे वतो पेंशना या कहा का जिंगीद रिंगाबत उ फ्रांसिस पा बाकुई जंगी उ विल्बर्ट मावेन उ बिशप जंगी बरो की लिंगदो तन्माल तो कन्माल रम रु या की हिमन की पारा शनराम बत किंदई कबाला योतिया दा कबा करमन या का जिंगमी पाद उदिया बरो के बाला क्लॉथ नो हा का जिंगिस ने जंगमे तो ब्रियांग याकी शाका जिंग शाय ककमत जंग में तो इसने यांगी बारो गे कृपा दिए में वारिंगा बदका मरिया तसोटी बाकोइद कमी जंग ब्ले उ जोसेफ बाकोइद उ कोरिन जंगा कि अपस्तोल बाकोइद बरो किरिंग कोइद कि बाला पेंसने बा यमे पथेंग ला पथेंग इन लो की बबिदबान यो बिंदालम आका जिंगिम बमजुकुट बदबान गिन यरो बतपंदोन बरोम यमे दाव खुन जंग में उ जीसस क्रिस्ट Da'u lembadu badhau Kan long ame blei kupa badan bor Ha kecinggalong kawe jongomen sembakud Barok kebaram bergejengara Cunom la cunom Amen Abangi dua ya kena kejing dua ke bau kres ulai kayangi han men ko para to ken ngai ti la de of jisu nai borangi bangila ban le bha ha ka jing em ka jungi ko pa jungi ba ha neng kalong komon jung me kanwan kai ma jung me kalong komon jung me ha kndeu ko ba ha neng ai ngi mata ka jung lam jungi ka ba ha la ka si atama bi ni kren tang jungi kumban ro ki ma bi ke bless ne yangi wa dia lam ngi sha ka jung pan choi kan rate penlaj yangi na ka bas neu to penlaj yangi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing spon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jume ngin laj barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wat pat jung nong panem jungi u Jesus Christ Kecungi kalong kaima, kecungi kabor markaburam, jenom la jenom. Kotra Jesus Christ, me belong haki apostol jome, kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api. Wat pe yaki pop jungi, Henry ya kajinge jong kabalang jome, bada kajing spun jome, to ay hakai kajing suk bad kajing atali kaway, kat kum kamon jome, mame ubi madbasun shar jenom la jenom. Amen. Kajing sukutrai kedan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Hak mi kun long broad jong blay, hak mi bukin no ekipop jong ka pratay. Suk kito yagi balakot, shaka jinkawai jong ukun lang broad. O kapat siyang kapap naman rung apo kayong kajunga, and raise om kang dakitin, kamansin nga kang sakiyai.
Kriskan ribut kediam ini syat jangan cukup. Amin. Ipanan borom yame ko Jesus. Yame ko Jesus. Nagbanta kene kelemat tame pamelawan bansyong bansa rengkat bangi. Akadur ruhu berkawan. Kene ke Eucharist bakoy. Ko Jesus mi ye kene ke step ginang wan raja shu kamajuni. Aro
kecing semua ki bangi lebu ha kena kemas koi nak banja ki babang bersitambar koi pamet kener ki syagi ti ki cumi bagi yo kecing koi kecing kia ki bapura kam kloi sajasen yang kidung wan ra sajasen kemas cumi nak banja ki dol berke ki sikha cuki rukunju ki wan ra kemas cumi kotrai nak banja kari jungi barakoi kinong yalam ki jungi kinong bay nong kmi ya kari ki jungi Bat baro kinong susnong jong kari jongi ai ba Jesu lamba ka bor ka jumi lamba ka jing prasad musim ka jumi ila isha ban job ya kita ka jing bangi kendo agane ka jing em agine kiski Jesu imane yeme Jesu yeme Jesu ai borengi krashangi yanayegi yalamegi batin nanti yegi Jesu yeme Iwan manai ti la de hame ai borengi krashani yalami jillanti pantlanya ni Jesu panchai ni Jesu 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 Dong ini adwai Toai ba kajing yada klem ba klem sange jong kajing kenya na kabanta ngi la yo pediang kan ino yang ngi kotrai ba toai ba kan bekrat nangi barabor ya baro ki e bala ban pensneu yangi daw kris utrai jongi diang e kajing kerku bekerpang ki jong utrai toai ngi kerpat ko blai badan bor baro ba ki syakri jongmi ki bawat ya kajing e Jong kajing yada jongmi enda kila light na baro kajing snu kin shakriya me da kidanut kibasuk daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ulay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakut amen tolisuk badia it markel yang ya ulay Kanambaran Ripusan. Kurun kuitam Jesu, Kumaria ko kunicho ba Jesulam? Enyero yutra Jesus Christ.